Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka bril nyotar. Menen ka sngi la yathu da kila pathai ko bor ba ka jingpoi sa ka jingstange asset apdeng ka India bat ka Pakistan ka releng ba ka jingla jong JD Vance Vice President jong ka United States of America banya kren pen sngo thu bat Narendra Modi Menteri ramba jong ka India haka ba ula penslur bakin poi sa ka jingstange asset ong ka khubor ka bala pen mi da ka CNN da ka bakam ba ka dei ka thmei ka ba kila yo na ki he jong ka sarkar America Vance yathu ba ka sing thoding ka US ka yo ya ka jingtep ka ba sngaw ngiu shikat day wat la kim shim la yathu satya ya kanu ka jingtep ka ba ki yo bat ka day na kani ka daw ka ba penlong ya kinang yalam ba khli du jong ka US ba kan thop yo Vance usketri ka ri jong ka USA u Marco Rubio bat ka he du ki spai jong ka America ka Suzy Wells ba kin shim khia ya kani ka kam ka khubor jong ka CNN ka kam bo Vance ulai kren bhai kani ka kam baru Trump baradin kata usai keren ya Modi baru Vance ulai thu bo Modi bakadan ka jingma bakandan ka jing ya le thama ka bashar khai ba ha ka bakun jong ka tayo bat ka US ka shim bakatai ki art likiri ki badan nuclear kim shim na tre ban ya keren badai na ta ka daw ba ka US ka shim ya ka benta ban stang biang ya ka jing ya keren jong kita ki ar yang mamla kani ka jing le jong Vance ka lolong ru da khong pong namar badang khandiat singi menchua ulong ba ka US kam kwa bandan benta hakate ka thama namar bakam dei ka kam jong ka US ka ka bangin persang banle ya ka long ban ai jing mut yakini ken hun bakin pen thanda ka jingale tangba ngim kwa bandan benta hakani ka thama long Vance haka Fox News nakaliang jong Shehbaz Sharif Menteri ramba do jong kari Pakistan ulai khub le yo tram halor ka jinglong nongelam basisha jong u bat ba umi shakmat ban penbe ya ka teka kam ndai ka India kam shimla padiang satya ba ki dan ki bor ki banabar ki badan benta hakani ka jing sange aset u Vikram Misri sketri bari jong ka India ulong ba ka jing sange aset ka dei ka balaya menjur hapring ki artli kiri jong ka India bat ka Pakistan